Ki BSF kilo abat saungut ki briew na Bangladesh ki thmu ban rung shari India. Na kini saungut laingut kiri ki kynthei. Nalor kini saungut la kemru arngut ki briew na India ki blalongkum ki nongialam lynti kini ki Bangladeshi ban rung sha India. Ka jingpahara ki Khappud Bangladesh ka lalong ka bajur bat pyrkhing ha kini ki taiew na ka jingkylla ka sain hima ha kini kari bamar syndah bat ka India. Yakini ki briew baroh Ngut la aiti ha ki pulit ka Meghalaya ban le ki jingtohkit badonkam katkum ki kendon an.